Mynta ka sngi ka 12 tarik u Nailar 2026 ka la don ka jyrwit jyrwat ha office ka Hima Mylliem kaba don ha Mawkhar, namar kat ban da poi u Paiem Ainam Manik Syiem, u Syiem ba shipor ba la thung da ka District Council u Bah Alban Frederick Syiem, u la don ha office treikam jong u Syiem. Haba kren ha ki lad pathai khubor, u Syiem ba shipor ka Hima Mylliem u la ong ba ïa u la ai sanad da ka District Council bad un mih ruh ynda u la ïoh ïa ka order na ka District Council, un mih bad um don ban ïaleh pyrshah ïano ïano ruh namar u wan ha kane ka office ka dei katkum ka sanad ba la ai da ka District Council. U Syiem ba shipor u la ong shai ba katba um pat ïoh ïa ka jingthoh na ka District Council, un wan ban shong beit bad lano un ïoh ïa kata um pat lah ban tip, hynrei katba um pat ïoh ïa ka jingthoh na ka District Council, un wan beit ban treikam kum u Syiem ba shipor. Kawei ka long kumne te, ba ngim pat ïoh order na ka District Council, dei ta kata hi. Kam don ei ei hi, la ka dei ba ngi ïoh order na ka District Council, ngi kloi ban mih, da ngi apply, ngi kloi ban suk, kam don ei ei ta kata. Ka court, ka order ka court ka dei ban, ka court ka phah sha District Council. Te ka lyngba ka District Council, te namar nga wan hangne, nga wan na ka sanad ba nga ïoh na District Council. Te kam dei kaei kaei kaba ïoh nangne nangtai. Te lada ka order ka wan na District Council nga dei ban mih, te ngan mih. Kam don ei ei ka, kam don kaei kaei kaba ngan leh pyrshah ïano ïano, ka dei kata hi. Namar ba ngam pat ïoh te. Ai, ngam pat ïoh order. Lano phi tip ban ïoh kane order? Oh, kata ngam tip. Tip ïa ka fake, tip ngam tip na ka District Council. Kata. Na ka liang, na dei ngam lah ban ïoh kata. Mo phin treikam beit, kam pat ïoh. Oh, kata kata hi. Oh, namar nga common hi hani ba kam sang nga wan song hi ni. Ka dei kata hi, ba ka sanad song song hi. Kata.